Kublai yepi baro sashi sin ngap diang sungbai yepi ha kani ka puli khubor ngap shipang balada ka dik sin ka banikong yepi ha kani ka channel ka jongi tes ngobha parlok ban ai ka jingkar shan ka jong phi da ka phi like phi share but subscribe ru ya kani ka channel but na ka bantai ki tu ki balada ban subscribe kublai shi hajar ngo ya ka jing subun ka jong phi ki kattu katni ki khubor katkum na ki khot khubor kanyo trik uluber hajar pulai kenhun menteri ka badan long ki barim bat ki bakham tep ringkat ki bathamai shillong leber nyo trik ka kenhun menteri ka bathamai jong ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA 2 ka dei ka balak lelang ta ki bru ki bakham rem bat ki bakham tep haringkat khindiat ngut ki badang shemti thamai kum ki menteri sarkar hapo ka jingalam ukandat ki sangma kum menteri rangba ha ka sen ka baar kani ka kenhun menteri ka dan yo menteri rangba u baladap bantre ha ka samoy ka baladap hapdeng ki babun ki jinge bat ki jingtenju Nalor jung uki dan sakibai pat ki bala khamrem kum uba prastun tensong kokong amparin lingdo uba po lingdo ki bala long teng ki menteri sarkar ha ka snem ki bala let ki bala pet ye ki matre kam paper kachingkin thop ya ka 80 mondal hapo ka kenhun menteri le se kanang pan khlan chuchu ya kar kom tre kam na marba udei ubre ubala sungthu bha ya kar kom tre kam na do bolo long teng u menteri ka sarkar bat kum ulam phrang barem ka yeng darbar thawan ke jala kum bala pau kani ka kenhun menteri jong ka sarkar MDA 2 ka kham khlan ladayan u jor bat ka kenhun menteri ha ka por jong ka sarkar MDA 1 menta ka sen ka kenhun menteri ka dan tang laingot ki bala yo long menteri ha ka sen ka banikong ha ka ba arngut ki dei ki bala dap long MLA teng batang uway pat udai ubala shajet MLA hakasin ka baningkong bat uyo long menteri ru hakasin ka baningkong kasong menta saha ka kenhun menteri kumno ban pen iya ka kam bat wanra ya ka matre kam ka bayarap ban kenteu ya ka jela sa kane ka way pat ka khubor ka UDP bat ka PDF ki shupen thami yi ki pat ba ban ya tali ki sengriulum ong u ardan shillong leber nriu tarik UMLA barang shajet biang na kanong krem constituency uba adan miler basayamot hakala asngi ublay katakan reuterik ulaber hajar pulai ulong banna kaliang kaseng voice of the people party kindan bet hakaliang persha habakran hadin balawai ka jingbam semai ki MLA hakaying darbar thawan halor ka jinglet pinyaso ka UDP bat ka NPP na ka banta banthau sarkar thamai ulong baka seng ki basa kindan bet hakaliang persha uba adan ulaya thu bana marka jinduna ka jingbun pat ka seng UDP ka khlamla shu ban penbiang ye ki MLA na ka banta banwan ra ya ka sarkar seng riulum nlor ka taul ong ba ka jing phet no jong ki arngut ki MLA ka HSPDP menta ha ka laitari ka dei tang ka daw ka ba shuthau bat ka bala pen khre lupa halor ka jing ye khi ki seng balang bandawa banthau ya ka sarkar seng riulum uba adan ulong ba ka ne baro ka shong ha ka jing perkhat jongki nilalaj ha ka jing lang bala khot da ka UDP banthau ya ka sarkar seng riulum hendai ki Joshua ke MLA na kaseng HSPDP Henry Mehenden kasngi ublay la shupentep yengi tang daki katto katni minute hashwa bangin mi shakilat pathay kubor baka UDP bat ka PDF kilalaj ajing kershan ye kaseng NPP bat BJP na marka jing bambiang ki number ulong ulai ka jing yero yo director ubala tibet shisha banshna ya ka drama lingkot kat hatu bakala kutang ban shupentami ye ki pat ba ban pen I bakila persang ban ya teli ki seng riulum kumta ula kentu ye ki pat ba nang ni shakmat kin jet bet ye ki seng ki badan nongrem bat ki bam kalaktin ladangi dan haka sarkar ngide bandan halor ka nongrem ladangi shong hakaleng persharu ngide ban ra ya kamat ka bakhya jong ka jat ben riu long sakani ka weipat la penjen sor ya ka jing penjari curfew hasa asnyang Jowai leber nriutarik U district magistrate jongka West Jante Hill district haka hukum kabala penmi haka siningkong ula penjensur ya ka curfew haka shnong sa asniang West Jante Hill district haka hukum kabala penmi U district magistrate ula penkala banado ka Hindriutarik benai balai arajar arpuar kandan no tangka curfew met ka bantri kam nadu kapor kandai baje men met hadu san baje mistap kumban shupen kan mau bahak artarik mentau benai hadin ka jingnyo vote jong ke election MLA kaladan ka jinglun mau ya ki yeng kisam hasnong sa asnyang kumta bantem ya katai ka jinglumar ban penne ya ka shongsuk shongsan U district magistrate ula penjari da ka curfew Hakawai pat ka hukum U Deputy Commissioner ka West Jante Hill District ula pendamno ya ka jing pentrikam ya ka section shispa saupusau CRPC hapo ka shnong nangba katkum ka hukum ka bala penmi ha ka siningkong omdan shu ka jingkhang ya ka letkawan karung kami gi kali hapo ka shnong nangba shushu ha ka hukum bala pentip ba ka jingya dei bat ka section shispa saupusau CRPC ka bala pentrikam nadu ka artarik uni ubnai ha ka benta ka badan shispa meter ka ba ka yeng trikam jong udisi ban khang ya ka jinglum breu palat sangut ya ka ni ka hukum ru la pendam no shisendan
Sakani ka pat ko khubor do long menteri rang ba dau khasi na marga jingle KMLA HSPDP ong Robert John Shillong leberan reuterik President kan Youth Tribute Council sengkemi uba Robert John Khajarin ulong baka jingdo long menteri rang ba ka jela da ubri uba de ujat benreu khasi badjantia ka de da ka jingle jongki arngut KMLA ka Hill State People Democratic Party kita uba Methodist Dakar bad uba Shakler Wajri haka bayakren Shakilat Pathai khubor haka siningkong hadien baka seng kaladap bansyong ya ka jingelang Uba Robert John ulong balada kite ki arngut ki ai ne abat ka seng reulom ka jingdawa ban yo menteri rang ba dau khasi kata kala orlong hindai namar ka jingle jongki da ka ba phet bat lej ai jingkershan ya ka National People Party ban thau ya ka sarkar sendop lang kala penlong ya ki weiru ki seng bakin phet lang kala dan kam ya ki ni ki seng reulom bakin yelam ya ka sarkar kamdai bakin ong bakin thau ya ka sarkar paramaki namar kumba phitep bakim dan yo number ban thau sarkar paramaki hindai ka shudan kam bakin yelam long uba Robert John ulong baka jingdawa ban long menteri rang ba dau khun nyotrep newskum kamdai satya ka jingbishni ya ki parlo garu hindai ka dei namar baki garu kila yo shibun kalat ban yelam ya ka sarkar bat kani ka jinyo alat ban yelam ya ka sarkar na ka por shakapor kala penlong ba shibun karoi ka par kala khamno shari gelum garu Namar bakile ya ke ka babhale se ngila ban ong baka jingyo bon jong ke NPP hadu khat pratli kisuki hari lom garu kalong ka babha pon karoi ka par kala lelut chathel ong uba rabot ula ong baka jingthrang pat ka jingkwa ban yo menteri rang ba dau khasi ka de namar baling ba uta menteri rang ba le se wansala ban pen bet ya shibun tli kimat la kalong ka bha thungkam thungjam ne ka reservation policy ka jingpen bet jau pod usam ka jingweng ye ki kharmator na yo mulong bat ka jingdawa penrung ye ki tin khasi ha ka khirnit bapra jongkariti sanchar kari bat ki we ki mat ulong baka seng ka klem prasha satya banlong menteri rang ba da uba preston ten song uba de usembut menteri rang ba ka jalla barim hindai ka de ka seng NPP hi ka balada brai lupa ba ukenrat ke sang mau unlong biangkum menteri rang ba ka jalla sakani ka weipat khladno iba enchen lamari kum mukhlut ak phlim khasi shillong lebern riutrik iba enchen lamari iba lakan jo shakanyo pu prasnem ka karta iba de ikurim jong ikong one mai wajri basong basa ha maulai phut mori ila khladno ha ka step la asngi ublei ha ka ying sa jong i kajing lej on tap ya kamet ka basa jong iba enchen kan long ha ka pratrik ulober arajar ar pulai ha ka por ar baje no phaisngi ha ulum jing tap ka balang kathlik ka badan ha maulai mudat baki pata iba enchen ila ino ashadien ya ikurim lambat shiphongut ki khon kajing khlat jong i ka deina kajing shitam ka balaban ha kini kisnem iba enchen ide ibala songthat na ka kam MEECL bat ide ibala pau ba ha po ka jalla ha ka kam akphlim ki phlim ki ba idan banta ki kintup ka mon bajwat hep unata bat ka phlim ka bakhadu ka dei ka yodu hindra ikhlam shim banta shu ha ka akam ak phlim hadin bai ladan hapdeng ka jingstam nalor kata iba enchen ilongru kumudukhat ka seng birya uk hasisbuk ka badai ka kenhun kirang ba ki baju penlong ya kata masa birya hakeleng paralok insai shem biang bat phi ha ki bei pat ki khubor khublei shibun ya ka jingkershan jong phi na ka por